Ki kanhun play ki badan mentah krem ule ha umpleng bagan tu ka State Disaster Response Force ka Fire and Emergency Service kilong bakimla banam syapo ka ka bajileu shispa asan puar put bana iwad ikibreu kibaran saku dapo krem doyong nakadau ka jingdap kansan ha krem doyong kablaja ha kalaipo tarik ujamang habai krem berumau por ha krem ule in charge ka Fire and Emergency Service ule tu bakispai ngam ki kandu jing adu kata-kata namar baka bor jong ka kabadan syapo ka klaim ha barbu jingma yakispai ngam lai tu ru basamut kispai play jong ki rescue team kilarung syapo ka thliu ban pek yak jinglong jiman ka kabadan syapo berkila teuru yak jingdon ka ha ka bakilalap baka kadon hadu shispa asan puar put syapo ulong ru haba khen kalum ka jingjorong ka thliu ti doyong ka jorong hadu kumbasan spa phutang lalabru banakal yang kibor Sensyar District juga East India Hills District kidengale ban penbit penbiang kitiar gitar banon kam kum ki kren ki pipe bantan ya ka bat kiwi ki kor kibor labon ongru bayi ka kam lasdang nadu henin ka sengi baar ban menta kidengale bantan ya ka ban penduna ya ka ka badon hapo ketika thliu doyong habai kren ber Deputy Commissioner ka East India Hills District uba i karmarki uletu basakwe ka kanhun play ka National Disaster Response Force kan swapoi ban sedang ya ka kam ha krem ule